ban kylla long ïa u khiew, long ka por ban kylla kaba mut. Ko katba ka balang ka kynmaw bad burom, kynmaw ban ïeit bad burom ïa ki ba la heh la san, kane ka long ka jingailad ïa ngi ban kylla kaba mut. Katba ka balang ka kdew ïa ki i mei ïeit, i pa ïeit ha khmat jong ngi, ka pynkynmaw ïa ngi ruh, peit, ngi don ka lad ka lynti ban ïeit shitrhem ïa U Trai. Ngi lah ban im slem ha kane ka pyrthei, wat lada ngim ju leh kano kano ka kam mynta, namar ka jinglong kaba ïaw jong ka met ka phad, ngi don ka jingïeit, ngi don ka jingïeit U Blei, bad ngi don ruh ïa ka jingïeit U Blei kaba ngi lah ban ïohi ha kine ki pa ïeit, i mei ïeit jong ngi. Kaba mut, katba ngi dang im bha, ki briew ki dang kynmaw ïa phi wat ha ka jinglong tymmen jong phi. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban kylla kaba mut na ka jinglong ba sniew mynta. Lada ngim pynbeit mynta, lada ngim sngew, lada ngim kyndit bynriew mynta, yn sa poi ka por ngin sa ngop ha ka jingma kaba jur, na kaba ngim lah ban laitluid. Kumba ngi ïohsngew shaphang ka parshi jong kine ki kynbat. Kaba poi ka por ot, U Trai u ong, leit shuwa, put nyngkong ïa ki kynbat. Teh song bad thang noh ïa ki. Bad U Trai, katkum ka jingsngewthuh jong ngi, ngi pyrkhat U Trai un ot nyngkong ïa u khiew babha. Bad un buh shuwa ïa ki nangta tang lut ïa kata ka lyngkha, namar tang ki kynbat suda. Hynrei U Trai u la leh markompong. U la ot nyngkong ïa ki kynbat, u la teh, u la thang lut, nangta u la ai lad ïa ki khiew babha baroh ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei. Kane ka long ka por jong ka victory. Kane ka long ka por jong ka jingjop. U khiew babha u jop, namar u la ïaine, u la ïaisa hapdeng ki jingjynjar ba bun jait. Bad mynta U Trai u dang ai lad ïa ki khiew babha ban jop, bad u la ai lad ïa ki ban sah hangto, ban neh hangto, haba u la weng noh ïa ki kynbat. Kane ka long ka jinglong. Ki briew kiba ong, kam lei lei, lada nga im ha kano kano ka dur ruh, kam ju wan jia ei ei. Kane ka long ka jingjia kaban sa jia ïa ki. U Trai un ot nyngkong, un put nyngkong, un thang nyngkong ïa kita kiba sniew. Ka jingbishar ka duh na ka bynta ki briew ba ïohthiah. Bad kawei ruh ngi hap ban sngewthuh, ngim long ban ïohthiah, ngim lah ban kheiñ sting. Kum ki nongïalam, ngi dei ban long kiba ap phira man ka por, man ka khyllipmat, na ka ban wan rung ha kano kano ka jingma. Kum u pa jong ki ïing ka sem, ka mei jong ki ïing ka sem, ki hynmen ki para, bad ngi dei ban sumar bha ïa ki khyllung khynnah, ngi dei ban sumar bha ïa kiba kham rit, ngi dei ban pynshai shuh shuh ïa ki da ka bor jong U Blei, da ka jingshai jong U Blei, da ka jingïeit jong U Blei, khnang ba ka balang kan seisoh, ka hima jong U Blei kan ïar. Namar balei? Na u barit, kumba ong u thiah barit, khyndiat, u lah ban ïarap ïa ka phurew. Kumjuh ruh ïa u symbai synpa u long barit. Ngim lah ban kheiñ rit ïano ïano. Ngim lah ban kheiñ poh ïano ïano. Lehse na kiba ngi kheiñ poh kin mih ïa kaba bha tam. Kaba mut ka balang ka kyndup, ka hima U Blei ka kyndup ïa ki barit baria bad kiba heh ba san. Ngi hap ban burom markylliang. Ngi dei ban kheiñ khor iwei ïa iwei pat ha kaba kyrshan iwei ïa iwei pat. Hangne kumba ong u pa bakhuid, kiba tymmen, kiba la heh la san, i mei ïeit i pa ïeit, kim ju leh ei ei mynta. Lehse na ka bynta bun ki ïing ka sem, i mei ïeit i pa ïeit ki long ki jingkit kiba khiah. Tang ki dawai ki dih, ka bam ka dih, ïa ka jingsumar babha. Lehse don ki khun ki khñium haba peit ïa i mei ïeit i pa ïeit. Ngim ju ïoh ei ei na ki. Namar tang ka jinglut san. Ngi hap ban kit ïa ki sha hospital haba ki pang ki shitom. Ngi hap ban thied ïa ka dawai na ki por sha ki por ban pynbiang ïa ki, ïa ka met ka phad jong ki. Lehse ngi hap ban pyntied ïa ka bam ka dih kaba kam bang, lehse ka shyntur jong ki kam bang shuh kano kano ka jingbam. Wat lada ba phi pynbiang ruh ïa ka bam ka dih, lehse ki kynñium namar kim sngew bang shuh ïa ka shyntur. Lehse ki don bun ki jingeh ha khmat jong phi haba phi sumar ïa kiba la heh la san. Lehse ki kynñium beit. Lehse ka memory jong ki kam treikam shuh kumba ju long mynshuwa. Lehse kim ïeit, kim kynmaw ei ei kaba ki ïoh jingïarap na ki khun. Don bun ki jingeh ha ki ïing ka sem jong ngi haba ngi ri sumar ïa kiba la heh la san, ïa ki i mei ïeit i pa ïeit. Hynrei U Trai u ong kita kiba rit tam ki long kiba heh, ki long kiba seisoh, ki long kiba kongsan. Na uba rit tam ka kim mih ïa ki jingkyrkhu shibun. Wat lada ki mei ki pa jong ngi kim nang ban ïarap ïa ngi kumba ki la ïarap mynshuwa, ngi dei ban kynmaw kine kiba la heh la san ki la don ka mynsiem ba kloi ban sumar ïa ngi. Kim shym la shah kano kano ka kynbat ban rung ha ka jingim jong ngi ha ka por ba ngi dang kyllon khynnah. Ki la sumar ïa ngi da ka jingïeit. Bad kawei pat ka bynta ruh kaba ngi dei ban kynmaw mynta ka sngi, haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ki i mei ïeit i pa ïeit bad kiba la heh la san ka long, ki la long kaba kloi mynsiem ban pun ïa ngi, ban kah ïa ngi, bad ban pynheh pynsan ïa ngi, ban ap miet ïa ngi, ban peit miet ïa ngi haba ngi pang ngi shitom. Bun ki khun ki klet mynta, bun ki khun samla ki klet mynta. Ha ka por ngim don dur ka dar, ki dang pyneh dur ïa ngi da ka jingtrei shitom. Katba ki dang pyneh dur ïa ngi, ki la duh ïa ka dur ka dar jong ki. Katba ki la trei shitom ban pynbiang ïa ngi, ki la pynsniew ïa la ki jong ki met. Ki la don ruh ïa ka lad ka lynti ban pynhap ïa ki khun haba ki tip ki la pun, ki la seng khun hapoh. Hynrei ki kmie jong ngi, u pa jong ngi, ki la ïa pdiang bad ki la kah haduh 10, 11, 12, 13, 14, haduh 20, 25 ngut ki khun, namar ba ki la ïeit ïa U Trai. Ki la sumar ïa ka jingim kaba U Trai u la ai lyngba jong ki. Ki la trei shitom ban pynheh ïa ki khun bad ki long shisha ki rikhuid. Lym kumta, ka jaitbynriew kan ym roi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi hap ban husiar ba na baroh jait ki kynbat kiba lah ban pynsniew ïa ngi, ngi dei ban wad barabor ïa u khew babha. Ki khew babha ki don ha ki ïing ki sem jong ngi. Ki khew babha ki don ha ka balang jong ngi. Ki khew babha ki don ha ka imlang sahlang jong ngi. Ngi hap ban pynheh pynsan, burom ïa ki kmie ki kpa, burom ïa kiba ki i pa ïeit, i mei ïeit, wat lada ki tymmen, wat lada ki kynñium, wat lada ki don bun jait ki jingpang, pynbiang ïa ki. Wat lada phi hap ban trei shitom ban pynbiang ïa ka dawai ka shin jong ki, to long ba trei shitom, U Trai un sikylliang ïa phi bad ki kmie ki kpa jong ngi kin kmen. Bad ynda ki ïehnoh ïa kane ka pyrthei, ki leit phai sha ka hima kaba U Jisu u la kular pura ïa ngi. Hangta kin kylla long ki nongïasaid na ka bynta jong ngi, ba ngin nang heh nang san da ka jingïeit shitrhem ïa U Trai. Ai ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, un nang pynsleh ïa ngi baroh, phi kiba sumar ïa i mei ïeit i pa ïeit, phi kiba don ki tymmen ha ki ïing ki sem ba la heh ba la san, phi kiba don kiba pang ha ki ïing ki sem jong phi, phi kiba don ki kmie ki kpa ba thiah pang ha ki hospital bad ha ki ïing jong phi, long ba la kyrkhu ma phi, namar ïa man la ki jingsumar kaba phi ai ïa ki ka long kaba seisoh ha khmat U Trai. To ngin nang kyntiew burom ïa ki kmie ki kpa, ïeit ïa ki, doh ïa ki, pdiang ïa ki mynta ka sngi, shet ïa ka jingbam babha na ka bynta jong ki, kin long shisha kiba kmen, kin long shisha ki nongïasaid na ka bynta jong phi. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh na ka bynta ka jingïeit jong phi, na ka bynta i mei ïeit i pa ïeit bad kiba la heh ba la san. Ai ka bor U Trai kan nang treikam shuh shuh hapoh jong phi, ba ngin pynïar ïa ka hima jong U Blei na ka bynta ka burom jong U Trai. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ha kane ka sngi burom jong i mei ïeit i pa ïeit ba la heh ba la san. Ryngkat bad ka balang, ngi duwai na ka bynta jong ki, ba kin nang ïoh shuh shuh ïa ki jingim kaba jlang, ba kin nang im shuh shuh, kin im slem ha kane ka pyrthei, ban ai mynsiem ïa ki khun ki ksiew jong ki, ïa ki khun baroh ba mih na ki ïing ka sem jong ki, ba ki long ki nongkyrshan lyngba ka jingduwai. Kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi ryngkat bad kiba la heh la san, i mei ïeit, i pa ïeit, ha kane ka sngi burom jong ki. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, na ka Mari theisotti. La shah leh beiñ sha sanar bna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mih pat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi, ba da ka jingïaishah bad ka jingisynei jong u, ngi dup lah ban ïoh rung ha ka hima jong u. Na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba ha ka jingtrei jong ngi hapdeng ki briew ba la pynkam dih ha ka jingsumar jong ngi, kin dup pynpaw ka jingïaishah, ka jingjemnud bad ka jingsngewlem khlem pud. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka rymbei Khristan jong ngi, ba kum u dieng symbai tyrsoh ngin dup nang roi ha ka jingbun paidlem bad ka jingkhuid. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki i mei ïeit i pa ïeit, na ka bynta kiba la heh la san, ba ka jingim Khristan kaba ma ki ki la im ka long shisha kum u tiat ba ïarap ïa ki ïing ka sem bad ka shnong bad ka balang, ba ngin kiew roi ha ka jingim mynsiem jong ngi. Kyrkhu ko Trai ïa ka jingim jong ki, ïa ka jinglong jong ki mynta, ba kin dup lah ban long ka nuksa ba ïai pynbriang na ka bynta ka juk kaba mynta. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba la ïehnoh ïa ka balang, ka hima U Blei ha ka pyrthei, ba kin dup kylla kaba mut bad pyndem biang hapoh ka jingsynshar U Blei ban ïoh lait. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba kin dup kylla na u kynbat sha u kew bad bet tang ka jingbah ha ki dohnud ki briew kumba mynshuwa ki la bet tang ka jingsniew. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ba me la khot ïa ngi sha ka hima jong me. To ïarap ba ngin long u tiat hapoh ka rymbei Khristan jong ngi. Ai ba ka hima jong me kan kit san jur ha ki dohnud jong ngi haduh ba ngin da kylla long u khiew ba la kynshew khlem jingma shuh ha ka tiar bneng jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To shim une u pud ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ngi ai sngewbha ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pyni jingkñia na ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha tang kawei ka jingkñia ba janai tam me la pynpura ïa ka jingkñia barim baroh ba la buh da ka aiñ. To pdiang ïa ka jingkñia na ki shakri ba ïeit jong me. Bad to kyrkhu kumjuh kumba me la leh ïa ki jingtyrwa jong u Abel, ba kumta ïa kaba ma ngi shimet ngi la tyrwa ha ka burom syiem jong me, kan myntoi na ka bynta ka jingpynim ïa baroh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkah ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim, bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na ki baïap, u la plie ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut, bad da kaba u kiew sha me u ko Kpa, u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam, U Blei Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan, ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam, U Blei Hosana. Ko hynmen ko para, Ngin nang duwai kyrpang ha kane ka por kaba kyntang na ka bynta ki mei-ïeit, i pa-ïeit jong ngi, na ka bynta kiba la hei la saiñ, kiba thiah pang. Ba ka bor U Trai kan nang wan hiar halor jong ki iwei pa iwei. Ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar, ba kin ïohmad ïa ka jingtngen, ka jingkhuid, ka jingmap ïa ki pop, kumba U Kpa Bakhuid u la kular, ka jingpynjem pura, da ka jingpynshitom shipor. Kumjuh ruh ma ngi baroh kiba duwai na ka bynta kiba la hei la saiñ, ngi ruh ngi don hok ban ïoh pdiang ïa kane kajuh ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ngi duwai da ka jingngeit, U Trai un nang pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ngi, bad ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pyndap ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, Ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai, da kaba kynmaw ïa ki baieit batoiñ jong ngi baroh ha ïing, ïa ki kmie ki kpa jong ngi kiba la khlad, ïa ki kmie ki kpa jong ngi kiba dang pang kiba shitom, ïa i mei ïeit i pa ïeit baroh. Ngin nang wanrah ha khmat U Trai ïa ki marjan marpa baroh, ïa ki briew bym don mano mano ban ïeit, ïa kiba sah ha ki jaka ri tymmen, don bun ki briew kiba la poi sha ka jaka ri tymmen. Ngin nang kynmaw ïa ki baroh, ïa ki kmie ki kpa ba la shah ïehnoh da ki khun jong ki, bad don bun ki jingshah lehbeiñ ïa ki. Ngin nang aiti ïa ki bad ngi duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Trai to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri. kyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shong ne shirta. Snam nongsiewspah, nang ai bor ai sor, um snam na krung, phar ïa nga to sai. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Ngi mane ïa me na ka bynta kane ka sngi, O Trai, ha kaba ngi kynmaw burom kyrpang kyrpang ïa i mei ïeit, i pa ïeit, ïa kiba la heh la sat. Katba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem, ngi kyrpad ïa me ba men nang teh seh haduh jong ngi ïa ka jingkyrkhu, ka jingaiei, ka jingkoit jingkhiah. Ko Trai Jisu, ngi duwai kyrpang na ka bynta kiba la heh la sat mynta. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. Men nang pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ngi. Men nang pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong ngi. Khamtam eh ba kin long ki riewkhuid ba don hapdeng jong ngi. Riewkhuid ki thiah ha ki jingthiah pang. Riewkhuid kiba im ha ka jinglong tylli. Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh, pynkyntang ïa ki baroh, map lut ïa ki pop ki sang jong ngi. Wat lada kim lah ban leit pdiang ïa ka Mass, ïa ka communion bakhuid man ka sngi, man ka sngi, O Trai, namar ki jingpang jong ngi, men nang pynkhlaiñ ïa ki da ka mynsiem jong me, da ka bor jong me, Jisu. Ai bor ïa ki baroh mynta, pynshlei ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, kyrkhu, ko Jisu, ïa kiba la heh la sat mynta. Haleluia, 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 haleluia. Kyrkhu ïa ki kmie ki kpa jong ngi, kyrkhu ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh, kiba don ha ïing, kiba ym don ha ïing ruh, Jisu, ai bor. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, ai bor, Jisu, ai bor, Jisu, ai bor ïa ki baroh, ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom na pdeng jong ngi, Jisu, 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 Jisu. Jisu, isynei ïa ngi, Jisu, isynei ïa ngi, Jisu, ai bor ïa ngi, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, pynjanai ïa ka pyrthei, pynjanai ïa ka imlang sahlang jong ngi, pynjanai ïa ka ïing ka sem jong ngi, pynjanai ïa ka Manipur, pynjanai ïa ka North East India, pynjanai ïa ka jylla jong ngi, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Pynjanai ïa ka ri India, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To isynei ban don lem bad ki paid jong me, kam kyrpang ïa ki mei ïeit, i pa ïeit, ïa kiba la heh la sat. Ngi kyrpad, ko Trai, ba to ïalam ïa kito kiba me la pyndap da ki jingmaïa ba kin jam bneng, ba kin jam na ka jingim barim sha kaba thymmai. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu. Khamtam eh phi baroh, i mei ïeit, i pa ïeit, bad ba la heh ba la san, kyrpad ïa ka jingkyrkhu ha kane ka por. Bad shuwa ban kyrpad ïa ka jingkyrkhu, nga kwah ban duwai na ka bynta ka jingthmu jong u Pa Bakhuid, namar u Pa Bakhuid u la kular ïa ngi ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. To ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong u, khnang ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingpynjem. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To duwai. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To ka khmat jong u kan tyngshaiñ ha phi bad un pyni ha phi ïa ka jingisynei jong u. Amen. To un peit ïeit ïa phi bad un ai ha phi ïa ka jingsuk jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïa leh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 409. Jingkyrkhu to te Kyrhai, jingai ei ha ngi pynshlei. Jingkyrkhu to te Kyrhai, ban ïai sa junom bad ngi. To wanrah ka kmen ka suk ka saiñ, to wanrah jingïeit khlem wai. Jingkyrkhu to te Kyrhai, jingai ei ha ngi pynshlei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.